Ngam tip la ka dei ka jingpang klet bieit. Bad lada ki don ïa kata ka jingpang kan bha shibun eh ïa ki ba kin leit shim dawai ngan ong ïa ki. Bad lada kim don ïa kata ka jingpang ka dei ka jingthok jingshukor pynleng pynleng ïa u paidbah. Hynrei nga kwah ban mait phang khyndiat ïa kaei kaba ka Voice of the People Party ka la mad ha kine ki khyndiat taïew, ki khyndiat sngi ba la leit noh. Ki jingkynthoh ïa ka Voice of the People Party. Ka jingkynthoh ïa ka Voice of the People Party ka la wan na ka diang, na ka mon, na khmat bad na dien. Te na ka daw ban pynlait ïa ka jingdon jingmut jong i paidbah, ngi sngew ba ka dei hok ïa ngi ba ngin hap ban pynshai ïa kine kiei kiei baroh. Kawei na ki jingkynnoh kaba phi la ïohi ha ki rynsan social media, ha ki kot khubor, ha kiba bun ki rynsan, phi ïohi ba ka jingkynthoh jong kiwei pat ki political party, jong kiwei pat ki nongïalam ïa ka Voice of the People Party ki ong ba kumno ki kwah ïa ka Article 371 hynrei ki ïaleh ïa ki election MDC. Ki mih ha ki kot khubor dang mynne ruh, ha kaba uwei na ki minister u la kren ïa kata da ba kynnoh ïa ka VPP ba kumno kin ïaleh ïa ki election MDC haba ki kwah ïa ka Article 371. Na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi tip ïa kaei kaba ngi kren, bad ngi kren ïa kaei kaba ngi tip, bad ngi ïeng skhem halor ka nongrim kaba ngi la kren. Ngim dei kito kiba kylla tdong tdong khlieh khlieh. Ha kawei ka jingïalang kin kren da kumwei, ha kawei ka jingïalang ngin kren da kumwei pat. Ngi kren da kajuh ka kyntien. Haba phai dien khyndiat ïa kane ka Article 371, paidbah, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kaba kaei kaba kine ki nongïalam jong ngi ba mynshuwa ki la dawa. Ym dei ba ka Voice of the People Party ka dei kaba nyngkong ban dawa ïa ka Article 371. Ngin ym shim ïa kata ka burom sha lade. Ngi hap ban ai ïa kata ka burom sha kiwei pat. U Hopingstone Lyngdoh u long uwei na ki nongïalam ba la kloi tam eh ban pynsngew ïa kane ka mat ban dawa ïa ka Article 371 na ka bynta ka jylla Meghalaya. Bad ïa kane la leh naduh u snem 1977. Kam dei ka sien kaba nyngkong. Ngan shu kwah ban pynkynmaw hangne. Ha kato ka por kaba ka Bri u Hynñiewtrep, ki paidbah bad nangne na Mawlai ruh nga tip ba ki la ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa ka KSU ha u snem 2001, ha kaba u nongïalam jong ka KSU ha kato ka por u dei u Bah Paul Lyngdoh. Bad uwei pat u nongïalam jong ka KSU u dei u Bah Hamletson Dohling. Ki dei kiba ïalam na khmat ban ïakhih ïa kane ka San Rio Movement. Nga kynmaw ka por ngi dang don ha ki college. Hynrei kaei kaba jia ha kane ka San Rio Movement, ha ka point kaba hynñiew, la thoh ïa kata ba ki dawa ïa ka Article 371 kumba long ha ka jylla Nagaland bad ha Mizoram. Kata ka video nga dang don mynta. Ha u snem 2004, phi ki paidbah phi la ïohi ba uwei na ki briew kiba kynthoh pyrshah ïa ka Voice of the People Party mynta u la don mynta ban ïasoi ïa kata ka manifesto ha kaba ki dawa ïa ka Article 371. Ngan pule ïa phi khyndiat. Kane ka Congress Party ruh kaba la mlien ban kynthoh ïa ka Voice of the People Party. Ngan pule ïa kane kaei kaba la thoh ha ka Shillong Times, 22 tarik October 2022. Bad ïa kane ka program la pynlong da ka Khasi Student Union. Bad ha kane ka jingïalang, ka jingïathir, la don u KHADC, u former KHADC Chief Executive Member u Bah P N Syiem. Nangta u la don u Executive Member Paul Lyngdoh, u HNYF President Sadon Blah, bad u Advisor and Spokesperson of Federation of Khasi States, u Bah Spiton Kharakor. Ha kane ka jingïathir ki la ïakren ïa kata ka Article 371 nalor ka Instrument of Accession. Ba kaei kaba phylla ka long ba ha kawei na ki line jong kane ka jingthoh ha ka kot khubor Shillong Times la thoh kumne: The former KHADC CEM said that all the erstwhile sirdarship under British rule should officially join the Federation of Khasi States. Nangta ngan ai quotation kaba ki quote thik kumba kren une u nongïalam uba dei u Bah P N Syiem. We will then move with one mind and one voice to impress upon the centre to invoke Article 371 in Meghalaya by inserting the IOA and AA in the constitution. We want our original Article 371, not the one from Nagaland and Mizoram, it said. Hooid, wat la u ong ba kam dei ka article kumba dei bad ka Mizoram bad ka Nagaland, hynrei ngi kwah ïa ka Article 371. Hynrei kine ki juh ki briew mynta ki ïaid kylleng kylleng. Ngam tip la ka dei ka jingpang klet bieit, kata ka jingpang dementia, bad lada ki don ïa kata ka jingpang kan ha shibun eh ïa ki ba kin leit shim dawai ïa ki. Bad lada kim don ïa kata ka jingpang, ka dei ka jingthok jingshukor pylleng pylleng ïa u paidbah. Nga ai ha ki ban jied kawei na kine, hato ki pang dementia lane ki thok ki jler ki ïalam bakla ïa u paidbah pylleng pylleng.